bro. Welcome back to my channel. And first of all, don't forget to subscribe my channel. Mình ta ngi ngan pin EP kumno banga ju khap ek skirt patterns changa. Na mình ta skirt nga ju tho ya ka singkai phila ban thoi kho siu la ni kal bong kat kum ka jing khwa jung phi. Na ka singkai shaka hip jung phi. Ya ka hip. Na ka singkai shaka kho siu la ni kal bong. Da phi kwa ban su ka straight skirt dan kam ban thoi ya ka ni. Nang ta de ka jing trong. Kan khap shay ka benta ka bana khaman. De hakani ka pattern ngala de thau lupai ka jingjrong ai ya ka ngin stang no te menta ngin thau sha chitang inch kuma 0.5 now singkai uni nga thom tau dia singkai te 0.5 na ka benta ujaka bansu na mentau sim allowance kin menta ngan thau ya singkai de ar pusau te divide usau but plus shi inch na ka benta udar menta ngin hair sharum na ka benta ka singkai to hip measurement mentangin thau pada ya ka hip ka pada lipo inch divide do saw yo 7.5 nang tadeng in thau ya ka singkai shaka ni length la ni ka thigh length but mentangin sa thau kanya ka ni round la ni ka thigh round ka pada appropriate inch divide do saw menta join lot ya barok kitu ki ba pila de bu mark Lada pikwa su mermaid skirt pihak ban extend ulain kum tu ya ka straight skirt pat draw bedu straight line naka ni line show hem line ngin mark 3.5 inches ya udart now 2 point bang labu pat ngin mark 0.5 inch na baro arliang ngin mark you dot line 5 inches nangta sa shim do skill sa join ne baro kituki dak ki ba plabu ka pattern jo phikala dem menta pilaban khap no kabenta bash khamat ka skirt ladap kan ilong kumni de platho ye kan ke pattern ha ka jan wujuklat ban at 1 inch seam allowance nang ne but no hemline de phikwa ban su use zip na side te kadikani hi ka pattern nak benta ka bashadien jo ka skirt ru de phikwa su pade uzip na dien ka pattern kan long kumni but ngan pin ye phi kumno ban khap ya ka ngin sedang da ka bakliap ye ka jan na ne ka pattern paper shi serta Namar bangin hap ad yu zipper na dien tingin don kam seam allowance extra kandiat hang ni nga mark she inch na katuka jaka bakliam nang ta ngan sa root line ngan sa join ni kitiki markings baro bandup sup ngan shim ya katuka front pattern paper bangla de khap menne bat ngan sa shutris baro kumtu ngan trace lut iki darts baro nangta kita ki seam allowance bat ngan sa join ki baro nangta sa khapat eka kani kadi ke back pattern nangta sa lelut ki markings jo uniu dart bat uniu zip line ro tangkum tu suk bham Hakani ka channel jong ang la dapat EP lightly ki ba dan kam haka bansu ek sapti kata ka bodice ka kti bat ka skirt nakini ki lightly pla la ban thau bun ki designs bat so kat ka design ka befikwa kiken persangkai menta bat so ek sapti ba internet Thanks for watching la episode na ikan channel so like comment share but subscribe